Ka Confederation of Meghalaya Social Organizations KOMSO kalapan pa ya kejing bam sultanat halo kejing mi na kejaya lang jong kesokar MDA bat menteri korbari kesokar pedeng u Amit Shah ha ka ba une menteri ulapan pa ba un kmi benya ya kejing dawa ban pentri kam ya ke en align permit ha Meghalaya Kumta ke KOMSO kalapan bena bahkan panjing mut nak ibabuan balang nak bentaban penlong dak kejing yakhi ke bahe bandawa nak sokar pedeng bahkan pentrai kamno ya ke align permit beladap menjur dak resolution haka yang dobar tawan ke jela Meghalaya Ginong yalam ka KOMSO kilapan pau bakim sengokmen ya ke balami nak kejing yalang ha Delhi namar bau Amit Shah u lapan pau ba undang kmi benia ekejing dawa ban pentrai kam mek en line permit bat kania kalalong penban kum kejing penduk mensia mek kejing angnut upat ba kejela u balakwa ben pentrai kam mek en line permit ha kejela Meghalaya u chairman ka KOMSO ba Robert June Kharjarin habai kran bekinong pathai kubor ulong ba kejela keladawa yak en line permit naduk kesnem ke belalet Hendrai kam syamla poisino shinuru namar ulong ba kesorkar preng kam kwa ban penurlong ya kejing angnut kipat ba kejela Ulapan benar baka KOMSO kan penlong dak kejing yakhi ke bahe bandawa ban pentrai kamno ek en line permit ak jela bat kanang ban penti kena baka ne kejing yakhi kan long ke bahe kinlum syai kejing yalang ban emerging mud bat ki IAS officer ke belasong thaj kinong mi khmat barim ke jela ki klik nong sensyar bat kilong keme kanang ban la ban penurlong ya kejing dawa upat ba Uba Robert June Kharjarin ulong baka KOMSO rengkat kejing trelang bat ke district task force bat ki district council kinlet ban khandrai ki labor license nagi bar jela ki bateri bela hakeleng ki jaka nidap dah kejing susi but kalong ke ba pendu mensim hadu kata-kata namar ba kejing yalang ke ba menin kam syamdon kanu ka kubor ka ba pen kemen la ni ka ba pen phu samarki ya ka jalahi brokoi ni lakmi lenti ba u home minister menin un aino ya ka rai la ni le si ya ka jing pentip ba ya ka jing thrang jong ki pajba ka jala ban yo no ya ka LP la pediang rai kam syam la jia long ta rai ka poi pen ban sa ka boong ba ngidang puli benia ya ka ngidang pek benia ya ka ke ai ka ba la ban long ti ngi ka jing kwa ka jong ngi ka long ba ban donno ya la ka jong ka an ban ye da na ka jing rung ka thlep jong ka mandari ri kam sum la poi chata tiga ni ka jing thrang jong ka jela na du snap kat kandai spa nyo pulai ban yo ya ka LP hadu menta kam sum la poi che ti hak ni ka jing yalang ka jongi kumbang yong phi ba ka dang di ka di ke emergency meeting ya ka bang idang ya perkhat ya kata ti ni layar ru ba nang ni sakhman inang penjur susu ya ka jing ki ban dawai ka LP ti kila don ki bobun ki nong alam ki ajumut bang ngihap anuan ra ya ka jing ki ke ba he kanom di si ki jing ki ba belum malah ti henry ban mudur ban plan kat ya kata kam di ka besuk tinggi rai ba nak liang jongi ka KOMSO ngin panjung mut na barok kiri rong ba ki badon ha ka jelah ka jongi ngilai rai ru ban ngin don ke jing kendu ya ki klik nong sensyar trairi ki sim ki doloi ki rangba jong ki raj bat ki rangba snong bangin pan ru naki ya ki jingmut bakin ai jingmut lemengi bakin netri lang bat ngi ban penurlong ya kan jing thrang jong jam ru ngin kendu ru ya ki seng samla ki seng mi hakine ki sengi kam kinom dei kini ki public meeting hari ki ki consultation meeting ki bangi hab ana konsol beli ngi don kam ta nomor ngila syui ba man kapor habang ngilet ya ki public meeting ngi ki seng bahlang ngi keren ki pajba sungam tani ngi syukot ki rang ba snong ngi syum tu ngi spa jing keren rekam don ka consultation ka ba paka ti ngi ui ba kan ni jing ki yu kumba kan sajwat i kumba kan sane slam tingim kwa ba ngin yai like ya no ni kwa ba ngin pan jingmut na baro kanang ba andang ngila yo ekini ki jingmut na baro ngin sa declare ya ta ka movement ke ba kham he ban ni kini ki jinga ki ke bala don baro kata ti ngila bu por kumno ba ngin ya lej ha kiseng ban ya flu jumut bat ha kata yo ke ban wan ngin khot biang ya ka meeting ban penwan dur ya kata ban plan ya kata ban penjana ya kata kanang ba ngisala ban batai sepi bat sing ba ka kata ka jumut